hikai ke bang lawan rak menta kesngi hapteng jongi lang paro sekerteng ngalabu to ngin yet ya lade aman ni don kam bangin yet ya lade man la kesngi ni don kam pan yet ya lade te ya phai lang bat nga na ka chet ka jong blei ka ba pila ban chem ar koren ka dong ka ba khat lai ka khot ka ba san ayu ka bible ka ong ya la de hi to yet phi la phi long ne em ha ka jingen ne pet choi ka ne ka ban ta ya la de to yet phi la phi long ne em ha ka jingen hi ha ban yet ya la de la hi long ne em ha ka jingen te la da phi don chi sha ya ka ta la jingen la se phi don ka do ka jing shem ha ka jing em ka jong phi haka jing yai lam ti ka jong pi bat phi shem ka no ka ka jing e phi la ya tho yo blai haka jing du wai amen andam la ya tho te him khus lai sho phi la de du wai phi la long jai jai no kamut ba phi don ha ka jing nge amen te han rei la da men ta phi don ha plen ka jing e ba di ka ti jing e phi la ya tho no how try haka jing du wai dan dalam dua kita kuslai biang pila jinjam biang pila lelang vir biang pila yam biang pila long gulma ke jing berkat kata kemut pim pat doni ke jinget aman te sisien bagi doni ke jinget habangi layak ko ni de ban long normal long jai jai lada ka hi ka benta ka ba uble utun jo e phi te ba pila le hi ka man ka jo uble pin se yo hi ya ka ju ba klem dan ka ma phin ki kuslai aman Tinama kata kita kibanget cisin bagi la yathu hau try game ku slide show nomor belai kila shania kila nget hau belai un sale ai but uhi un sale tengim dan kam bat ki ku slide ai ru amen ya ladi hi tu prang pi habang prang kamu pi haban tenjo nama haba prang ya kaksiar kamut kari gajing thang kamut pang lada yakran hanga bakin jaman sim shaki breu ya kak siar habala prang mala thang hading lada thang yu breu hading te khlut am te kamut kadi kabu ang ya ladi tu prang phi kamut ya ladi ngi ha ban tenjo ka ang kumno ka ang hatu phemi tho ya ladi ba ukres udan hapi hatu phemi tho ya ladi phide mani tho la ukres udan ne em hapi lada udan ru phide mani tho lada umdan ru phide mani tho te lada ukres udan hapi phin yit ken ya lade lada ukres udan hapi kamut ki kam ki jong ukres ki de ban tre kam ki de ban pa pat ki so shabar amen te komban chuong na benta phi i benta ba phila kuliv hai ka chin ka jong ple phi jisu shat kieu sha ka temple te kamut phi haban yet ya lade hato nga ju smat ne man kieu sha yeng ka jong ple te lada phi klam pat kieu kamut ujisu umdan ha phi namar ujisu joni te ni wasmat bhawan kieu sha yeng ka jong ple man te ujisu joni ude uba ju sngotanat ban sneng ban tentu te phi haba phi I let's say example mata ne ba di cigarette te ide ban sneng ide banong umlong phi ban di cigarette ani jingle jo phi kalong bakla ka mu jisu udan happy no le phi kai hala phi phim krani phi shule ja thu khana ba stage tu di cigarette kum ta te ka mu jisu umdan hangi habangi ni haban le kum no ni hap ban hikai ni hap ban sneng kamu ujisu udan hapi lani pio ba kile kanu ka kam ba bakla la da pinut ba pin hikai pin sneng kamu ujisu udan hapi nama ujisu udan hapi onam penla te ban sha pi pin chu snap jar pi ha hi ban sneng pi ha ban hikai ka ba ki kile bakla te ujisu jungi uju shajing et te kamat ni ru ni haban shajing et amen ni habdan ka por ban shajing en tang ba ko banga ang bangi de ban nang pat ha bangi shajing et nim de bangin shajing et gol mar rangi de ban don pat ye ge jing stan tang bangi de ban shajing et ko bo jisu shajing et ujusu juni ude ubat juru wai ha ka por ba jar ni ru ni habdan ka por ba jar man step nga
Banduai haka jaga bakenja balong marway. Pila pa duai lang ru. Kum haka balang mane hayeng hasem tawa kapor ka bajar-jar pi hak bandan. Pi jisu jongi ulang ubajem not habala sanar na yu hanre ula syaben. Daka mans no ha syam la krans niu ru bat ule kum no. Uya side na menta jongki uduai na ka menta jongki tagi basya leben tingi haban yet ya la de hato pi julane ya menduai ire ki breu ki bales niu yu hi. Lara kila kamaru jisu ula syong tenrai haka donur ka jongki hare ra phim patla ban ma ire ki basyon ya pi menduai ire ki batem ya pi kabut ujisu padan hapi pi haban yet bahai la de hato ujisu don em hapi. Jisu jongi uri usim re lawan menong syakri syakari ka porthai te hato pilong ne em kita ki bas ngauret kum balong jisu judran ye ka mensin ngau kraw jisu de ba ko ngo e ki me ki pa hato pilong ne em ki ba ko ngo e ki me ki pa ha utrai ngapong ha kita ki bom de ha utrai kamu ki me ki pa ki ba hikai sabar kamu ka jong ble la pisat la kamlong po hanre la lagi hikai hakabadai pi hap ban kongo aman manong kumno landa pilong kiba la kentat no kene hena kuliah hakawai pat ka bible ka jingbut jo kane ka ong ba habalawan ka jing tenjo hato pi job ne mi ka jing tenjo te lada ujisu udon hapi kamut ba pide ban long kita ki ba job ya ga jing tenjo mi haban yet bahaya de hato man ba wan ka jing tenjo ha jing yet ka job pi hato pi ju job ne em pi haban yet bahaya de la da pi job ujisu udon hapo jong pi nabar usaitan ude unong rem nado mendo bat shano usaitan ude unong rem hanre ujisu ude unong job bat uyai job shadow bam jukut aman. Tela Jisu udan happy pide balong kinong jam wat pi ki kena school ada Jisu udan happy pim ju day ban feel ban sa class tang his nemru na wan da feel fi sa class mu Jisu udan hapo jong pi men sim je to wan hapo jong pi that ban crackot bat fi feel tena mar kata na do ki kena ki barre dah do ni ki balasan na da Jisu udan hapo jong pi la da pi lehi ka man ka jong blengan ong ye pi day ban long ki nong job barabar him today ban fail amen ka jingten job ka haban wan ki test ki haban wan ki exam ki day ban wan tang bai ki day ban long ki nong job barabar amen te ki haban yet bahaya la de hato hilong de e no malada long kamut la kentai no ki bala kentai no la da ngim long ki nong job la sha kentai no yang ni na mar kita ki nong rem ki day kita ki bom ko ngo wat kita ki bom ko ngo ong dan benta ha ka hima ka jong bleng ni haban yet ha hato pi job ne em jing ten job na koi ka po ini pe galatia ka nong ka bahnu re ka khat ka basau Henry to we untun jo e la ka kam hi te on da kun ta on yo e ka jing man cha phang ye la de hi Henry om cha phang we pan ni haban ten jo e ki kam ki ba kin jaban sim ki jongi hato ka kam ka jongi ka jingkran ka jongi ki ya dei ni em kat kum ka tien ka jong play ki haban ten jo e la de hato ka jinglong jingim jong pi ka ya dei ni em kat ba kum ka ban ka jong play ka ba kum ka tien ka jong play bat ka ek ka ba pikran hato ka long ne em kum ta nawar gon se hawa yeng na kani ka jaka ban hikai lanang palat Henry kaktien la ka jong ka kam la ka jong amen te kam long ka ba dei ni ba kaktien ka long na kum wei ka kam ka long na kum wei bon ha ki bam yeng na ba pul petru ki ba kulari ki lok ki joran sele kum ta tang ba hado ban ya ban le no dan ya perkai ru klem le kamat ki de ban yet kum kita ki breu kum example ngala kulari gini kena oh la ipin shna ka tika peringa to man sa pachajing bam ngapendam amen haba ngapat yo kalat ngapat dan pot masa penle dengan pendam le don pon ngalalap ki ba kular ki jing kular ki ba smooth hos mo thau sho hanrai klem pendam ya kata te kam de yang ni ba yin long kum ta ni haban yet bahaya la de ni haban yet bahaya
piru pilong kita kibakak tin pikiran nak kumbai kibakak kampat pilek nak kumbai lakalai hawa kenjaman sim hawa kenjodo haban yit bahaya lade ya ba pimla ban le ka hawa pinai kular aman long kuno ka ong ba anda kumta ti on yole kemen chapang yole hi lada pilong kita kibale shisha pile kemen ken ya kata om ya ka jong wei pat na marba don pun bahagi brio am ka baki pet ikini brio kiba im ka jingim ka khoi ka kentang ka syakri ble ki ong ni ga itu nat palat ye te ni ka jinglong ju gi te bas bom ju thang bom ju syukar brio ble pakanta so kemen re ya de pat kemen le aman ka man toy phin kemen ya ka jingle hak jong ki wei na ma ka jingle hak jong ki wei kam la ma ra banang ye pi aman how here itu bagi im ka jim ka khoi ka kentang ka hak piru be lang sata tele kemen kan ya kata ka jingle ha ka jong pi khma jong ble ka pi syakri bhayo ble kan toy ayu along tek ka ma pi rar sa pi ro ai gi bre ka ha la mai la ni pintre ban le oh mai tan nat phai to i puri ba gon nyau kan ta ha ka sisngi hare ya la di pat chi kha chi snam rom tra pule te kalong ka bakla wat jule kemen ya ka jing syakri ble jong ki wei la la piru hi syakri ble piye i se ki wei ru ki ba syakri ble nga ma syakri ble nga i se ki wei ki syakri ble nga de ban kemen namar ki te ru ki syakri nga ma syakri hande kan men to ayu kan kemen ni ka jing syakri ble jong ki wei ka pa ya la de pat ngam tre ban syakri hato pin kemen kumia ta ka jing syakri hato ble usyam sengom hai ka ta ka jing syakri ka jong pi ka kemen ya ka ta ka jing syakri ka jong ki wei em kata kan ni ka jing syakri ka to ka jing arsap ka ba shu ya arsap na mara pila ya ro shisha ki to ba ki le ka to ka ba de ya la de ru phi de ken man la amen namar ka ta wa ju kemen ya ka jong ki wei hin re kemen ya la de ba de ki wei ru ngini pe Ephesus kal nong ka ba san ka khat ka ba khat san khat riu kal nong ka ba san ka khat ka ba khat san khat riu ko tukmi bhate kom no ki ya ong kum ki bam start hanre kum ki ba start pi haban kmi bha ya la de ong kum ki bam start hanre kum ki ba start na ka ba kurang na example minta kum to si te kani ka ba de ka si ka jong trai man kani ka de ka si u jong trai ka ba ngi haban wan cha ka ji seng te hanre kum ban su ong no la se i han jong pi li ba ye jong pi la khot e pi ba de le don kam te kam de ka kam ya kam de ka kam ka ba pang ka ba long krki te han re pi le chata pi i no ban shakri utra kata pim de ki ba start amen pi de ki ba pi na mar le na mar ba pi la bo shuwa ye ki breu hakmat ban yo ble kala don ko ka por ka ba na mesti ngala perkhat bale je seng de hakas mi balang te hakapor ngala mi ngana ya tak ndian hi kilawan kita gibri wani kendo inga ki basa sajia katu ko por ngasa ha mau pat te kila ong nga ba ngawan kendo ye phi nga dan ki por lok te ngam tre re bale chhieng bale phai biang na mar ba ngala thmu bale je seng te na mesti ngala perkhat kumta te hadin kitu gibri kilai no na marang kami kot bat ki te gitu gimana lang ban nga kyong ani ban de mga te gitu kilawan na na jengai te ngam le je seng shu te hre nga bat nama ba kata ka jing i yo bele ka bomla ashawan batai na ro na mesti ngala mudur be bele je seng te kum no ngan pe ka je seng nam te ki parlok te no pe hi mani pan to no aji kran u ong ki brio banta ki khamla ban sngo bha ye ki brio ban yo bele hare ha bang yit ya le de ta ka por nga ai mu e me trai bang khamla ma me ba ki parlok Hoon, lada hakapor ko hilaku bala ji seng hila motor nado mestap yo bala ji seng sujana banu banu apang ba hitam kata ya de gowe na apang ba hitam ule usno tho lada dan ba ya banu banu su tho hanre kano ka ba shulet kum to ka bam dan dai kata ka balong arjan palat kamot ka
Đây yang I bangin I no yo try ban let chata. Amen. Tenamar kata pihaban yet bahaya la de yo pi long pen ban kita kibam start. Yo pi long kita kibam start kiba pivo ya kibrio hakman yo beli sedin. Ti kumno pia ko kumno tin jongle. Kong Tokmi bhate kumno pia kum kibam start. Ngini apet men ta jing pen pau kal nong ka ba khat pra ka khat ka ba saw ko ong kumno. Kong ting ala yo snyaw ya ka we pat ka tien na bneng. Ka do ong tu ya mi no na uto pai lang jonga. Ba phin om ya shang lam pat kita ki ba pop jongka. Ba phin om yo pdiang na ka ta ka jing yap them jongka. Amen. Các chị cái chúng lấy con vật nom ya sang lam bat kita ki ba pop ba phin light na kata jing yap tham pi ha ban kwi ba kum no pi ya na mar ta ki ba pon ba ki ba la long kristan amen ki pon ba ki brio ki ba la long kristan henry ani khoi pi ki pon ba ki brio ki ba la long kristan Henry kum tu napa hasnong kendon gitu kijingnya lek changkai picnic aman. Lala hidei ki bas start phileban klish wa tem jing roi perthai ne jing roi nyam. Lala ki ong ni ha ke tem hi jing roi perthai. Te phim la bane sang lembat ki aman. Henry bon ki ong la she ei klam jing roi perthai. Te Henry ka jing ke jong lek ong wat ya sang lembat ki yo pi ha ka jing yap tem na ong e ta jing yap tem Henry ki yo i on sen ka jingya le changkai pi ka jingya kala ka kali ka jingya or ka jingya ha ka jingya yap ka jingya excellent ka jingya men sa men namar ka tangan ong ye pi wat nom ya shang lembat kita ki breu ki badang ya mujawa ki jingrai perthai la ne ki bene mujawa ya di kiat ba di drugs ba di kenja la da pi la klan palat pi la ban let ban hikai ye pi henry da pi dang trot le ani thu ye pi pin sangam amen. Tenamar kata, ya mapin ngop, ngan ong ye pi, wat nom ya shang lembat kita ki kampong seiso, amen. Wat nom ya shang bat kita ki kampong seiso, namar kakting ke jong blek ong mapin light na kajing yap tham, lada pi kiar ngan ong ye pi pin light na kata kajing yap klam pat day for, amen. Kong kumno kakting ke jong blek, kong da kabasius pa ya kapor da kabasius pa ya kapor pi haban yet bahaya la de hato pi ju ai por de em yo ublei kadon em kapor ka pi shong kerpang man muli ka chin ka jong ublei kadon em kapor ka pi de wai pi asat nam ta ki wei pi don em kapor ka pi wai pi ro ya ka kerteng ka jong ublei da ka pi shong kerpang pi jong ka chin ka jong ublei ka da kabasius pa ya kapor na mar kini kisni long kisni ki basniu nganong ye pi kini kisni ki long kisni ki basniu la da pi phim ai por ya ublei nganong ye pi ba ublei ru onom la ban ai ki jingdan kam ki jong pi baro aman un ai ki jingdan kam ki jong pi henry baro onom ai nama da usu ai be baro ngam tharai kandan tu ka jing sha penyap ye ki breu Kita game siap penyap. Lese ada ublei usu juwa ben yang jing dua itu kibreu ada ublei usu yang rap be kibreu ngatrai kanam dan cuhi ke jing siap penyap breu man. Malai lah siap penyap ye ki namar kita ki ba siap penyap ki klem ai ka por ye utrai ba ublei unlong ka jing da ye ki man. Hanrei ngam ong pan ye ki tu ki ba yak martel ki don ki ba siap penyap tang ba ka tu ka jing yap pat ka de ke jing yap ba khot ka tu kam lelei. Kidon ki brio ki bala syak penyap na kamta ka hak ka jong blay na kamta ka jisisya kidon pat ki bala syak penyap na kamta ka gospel ka jong try ka to kamlele ka to ka de ka jinyap ba khot handre ka ta ka jinyap ka ba ki brio ki klemsio spa ya ka por ka de ka to ka jinyap accident ka batang ban kala pemurum yo asyo ki hable dujok tiki ba syak penyap ru ka da kidang yo ya kala ban kala ka bamot dengan nget kila sius pak ya kapor teh rei dan kiba kuat haba kila kela kemun kiyak da kaba syak penyap namar balai hakapor kaba kidang im bat kapor thai kila penyap breu
Namar kata Jisu ang bo itu kawat namar ubayale da kawat un sayap da kawat. Amen. Ngam ong re babarok hai ki basya penyap ki dei ki bapop. Namar don ki bala kala babor ki sya penyap umtuhi ki sya siap umtuhi namar balik ki don kini ki ba jus jumlin man siap breu da kagan ki siap ye gitu ki breu. Hadin bon snem gitu ki kala kamut. Anda kala kamut par ki sya penyap par ha tu kerukam kamut begitu ki dei ki bapop. Bagi kelam ai por yo blay onda kila kala mot kila ai hi ka por yo blay henre namar ka ke ka jo blay kala pha ka ong ubayale da ka wai un hab yak da ka wai te namar ka ki yak ka to kurupam te ki toru kamot ki poi hi shabneng namar kila da kala ka mot henre ka bas ngau mai itu ki brio ki basha pen yap hi ka to ji sha or undang kabai ishur kai phi i ki sha shat shukor ha ki kan thai ki shat ki shunrang ki shat ki kan thai ka jing yap nyap ba la ki to ki khlam yo ya kata kala ban kala ka mot ka da ba ro khat ka dei ba ki khlam siu spa ye ka por kini ki sni ki bas niu kini ban tep ya kata ba kini ki sni ki bas niu nomor kata togin ai ka por sha ublei ngan ong ye phi la ki ai ka por sha ublei ubreu la utmu ye phi ban penyap hanre onom yo ban penyap da le ru amen gan tu we ubreu ba mot cha penyap sis po ni gren hanre ublei upelat ha i jaka i bomi ko ban pelat na ublei gitu ki ki ba siu spa e ka por ki dan utrai udon ka boron pelat na mar ba khlam ka jingtip ka jong ublei kam ju ja ka e ru amen Pimat ka jing shong ka jong pi bat utrai ha ka jaka ka bakar bang man la ka si pi tharai ka to ka shule no em kam ju le no wat ha ki si jo kan dan si uble unia dai pi uble un kur khui pi ki breu ki la ya phone bi ai ngai ki breu ki la pa message bi nga kan sa jang ka jing dong lai ski lai miet ini le ko no bren ka jing dong kan sa jang ka jing shit ka salong ta nga ong ye ki wat nam ki khuslai namar kan dan pe ka benta ka uble on sumar namar om dei re paro ko ka perthai hanre ka bai ko kai tho lai benta ha ki lai benta jo ko perthai ka saja benta ha ki lai benta jo ko perthai ka saja benta ti kan dan ka benta ru ka banom ja ka ma hi ha po Egypt kadan ka jingdom hanre ha po Goshen kadan ka jing shai amen Tenamar kata ka jing shakri ka jong phi ka jing siu spa jong phi ka por ngan ong ye phi kan om le no ai la da ubre la mu ban ship no ka jing em ka jong phi la da ubre pat i bet ye phi ban ship no ye phi na ka ding por thai ngan ong ye phi manu te ba an ta ye phi uble u shute da por khat tu ubre nong bumot ban penyap ye phi un yak hi ya la de namar kata siu spa ye ka por na do phi bedang ret ai ka por ban chang ki jat ki jong tra ba no jat than bat kene ka por thai amen Ini pet minta jingkrais ngausen kalau nong kabalai kan khat kabal Sao Paulo. Ue utau ba ong bakawan ja haba utrai hukum ya ka. Oh nokla. Tuyet kan khat kabal Sao Paulo. Tuyet ngin tenjo ya laki lenti bat ngin pai bat shautrai. Chuari ini pai kini khat ka ba Sao Paulo ini pai kini khat ka ba lai tandai namar ba lai ba ubreu em uknyom ubreu kai namar ke jing pinchi tom ti pop jomu tong ini yet ngin den jo ya la kalanti ba ngin pai pat chou trai namar ta pon sin nga ju ang ba wat ju knyom hre yet ya la de haba wan ka jing pang haba wan ka jing hitam haba wan ka jing dok ka jing kerdok ka jing jinjar ngaju ang barabor yet ya la de namar hon sin ki breu lada kamlong ka kam ka jam ka jongki lada pang lada hitam ki sedang pada ho bal ai ksut utai oh pada nong bishni harengan ong ge phi unong ai ksut unong bishni udan re lada phi hi pimple jing khang la ong ya phi kata ka jing snio kan om la ban tor shajan jong phi wat tang ha karpong yeng jong phi kam la ban rung sa ban rung ha yeng jong phi ha jing jong phi te ka ba e than amen namar kata ka jing jong le ko ong tu yet ya la de ten jo ya la de man ba phi ram ha ka jing ten jo ngan ong ye phi yet ya la de ha e phi duna ha e phi bakla man ba phi lap ba ka dan ka jing jin jar ka yeng ka sam ka jong phi ka dan ka jing khinwen ka dan ka jing kumar ngan ong ye phi
kami ke bala yak kam shimla e ka leben bat kam la deiru ka ba briu than ba mu papat bu e ya ka ubo skuli ka bat kani ka ba kabam dan kami ka ba start ha kani ka dan kami bat kani ka ba bit kabam dan jinang jin stan teh nui kani ka kami ka phak kam ba ka dai kani ka khun la jong phat thia ba pensuk ba teh dan memanru ya kawan hawala dei kita Jakarta ka bakan yo briu no kan yho no ni pau la suk slide la fa an yo briu no ika hanre kam shim yo briu kat ba kaman maka yo nu briu ru judan meman ya kan amar kam dei ka briu ba briu hanre kata ka dei ka por jong jing tunju ya kan hanre ka embai ka jingim ka briu blai ka jingim ka shisha asmat ka trekam artat ka prep artat ka pas ha ha jing fuli Haka we kapor ka don we usnang ko kwa ban yo da kabriu ka banang ka bastat ba ka badan buram tau briu ang kwa ban pet ya ka dor rengan petang ya kabriu ka banang bastat ba kabriu ka badan buram dan akor bat la om ban pa ni kana yen bat briu pau la dap da jingmen ure kho en ta kmina ulo om ba on sawan man pet ya ka ban sawan pan tau briu te kani ka lasmo bishni ha kani ka khon kala yo asngau ya kata kani ka khon jong kata ka kemena jong mani lasno bishni ka ongan le ai ba kanam yo bani thau bau ni ubriu kale kamno da ka tu ka hand wash hapo ka kamra sum balong community dadi ba don saban ka betul pit em ka le the ti ka pa kadang shading shet kata ka kemi pa hamar ko ban le sum ka ngat e ta ka kemi kan kala kede asum ka jong ka ti katmu te katmu ban pinstong ya kata te ketupat uli pelai te kadang pun kam ban shading shet ada kampun kam ban shading shet kamu kala let maka kala or nrena mar maka de ke jing sngo klem nga kata ka khon kala thui kata ka hamman ka jongka na kata ka kami ka balaya nre nga ya ka tume te hade na tapat kani ka kami ka sang khuslai ko ongni ngakwa ba utau bri un iman ya ka khon jonga na mar udi batre ko Amerika te lasno bishni bhaya ka te kala funi upara ko ong ladon ta bawan bamut banwan pano ya kani ka khon te wang ta labas fil alat namar ba phim iet te ong em ngate ngam kwar bani poi ber kana udi bri ba bas ngam bani poi ba ka khon jonga te phin le kum dong me kham nang te ong ha jaka joka shampoo ong bu da ka move ka tu ka hair remover te ong ngamos nyu juga bitana ba ka dasum ko malaslan ko tu bri un man chure te hade nata kala le kum ta ka lepat kala le chak kamra ba kadang krek kon te ka ong khon nyu jong pi ubi tanda na dum ta si wa nam sum shu dong tu shampoo baju sum shim do uni namar ban sawan bet ye pi la shi bet jan met te komot yo ba us nyu jong pi un kam itna uni de herbal shampoo ta kata ka khon pa ka jingok na te na po jingka ong ni na do ba ong ban de ko Amerika ka kmi jong kala le ye bhaya ka kam tip ra ba labu do tau hair remover te hadin katu pa kadang shet shet ka pa kala le chim kala le bo bedek tu ki shampoo belum tu pang man sle ya la te la le shampoo ka rasa te kani ka kumi kala khat ken ya kani ka ya kani katara fi pen sum kala pa pa ba hatus yong kadang shet shet la le ngau mat sum te ang kadang sum na kala ang katu ka phone ken da ashi kala ha ki snyo ra khat da ba kai ba jaya ka snyo ja ka ra khat lan wala te da mi ata kawan tak kami utak par winyan hata hilawan na balik kan yang balik ha balik chimi tu shampoo ha bangan le no ta kan ni ka khon mai si balik ka auto pani ka jis ni jong phama te ang balik ha balik chim ha da ka por ta ka ya baru arngot ka jingin jogi ka kud ha ka jing jang mat mat kini pat jan biat lawan kin tau bri won pani ka bat kala yo ban ka tho Dengan oi PPM ka jia ba khoi ba kan tak piras ni dor sakat no kan noru pin yo ba du brio bas lani hakimi ki bentang ong ra tak shikang brio pile hak hi kan no bentang ki brio ki thmu te man priya ye phi ki thmu ban ti beula ye phi han ki ngak ya la de ma lawat ban kini asung ka ya ka to ngat ya ka kemi lawat pun has ni ka to ngat ya ka khon la jong namar ka ta ngan ong ye phi la phi em hi ka ching em ka ba hak ka ba khoi ka ba kentang ngan ong ye phi ong dan menuru bala namar ka dang yin yet ya la de man bawan ka jing jar ka jing pang ka jing hitom baju ong ude de bala bishni ki te ngam la de shura ani ta sabut no dukan ru omlong ngai hon ha
nama bala da pi hak hi ma pi ma note bala ba ile ka pi ma ka ta ka wei ka jinja ka de ka jing ple jing khang jong ma jong pi mar ka ta ka wei ka pop baret ka de ka jing ple jing khang yu set tan na mar ka ta tong in yet ya la di wat nam ka dokti pala di ki breu o ngam yo kam na mar dan bala les niu yang dan badwai ta junga kumta kita ki mat le ki haban kit hi ya la di henrei la da ka wanja ka bas niu dei na mar mangi hi ni ple jing khang amen deni pet kam ki apes dal kal nong ka ba ar ka phat ka sa phau da shibon ki wei pat ki chen ura pani bat ula tunjo ye ki udo ang to penem ya la de na ka ne ka pateng pen riu ka ba ken riang da shisha ka ne ka pateng pen riu ka menta ka ne ka pateng pen riu ka ba ken riang ka ba mutrap ngai i wat ki nyakha ye ki khon u men u para la jong ki wat ki lar ki lenti banti leulap amen pi ka jinga thak ka ji shikwa ka jinga pnya preo ka jinga bishni ha ki office da kumno ban yo ban pnya putan da kumno ban yo ban pun shoi bat kum ta tertan hare ka tien ka jong play ko ong kumno ka tien ka jong play ko ong to pin penem ya de na ka ka patang pen preo ka mutlap ka bakan riang na kata tong ini penem ya la de na ka ka patang pen preo ka mutlap ka bakan riang da ka bang ni ting inom le kum ta amen wat jo bishni ano wat ikinong shon ki jong hi wat nam bishni da katakan pipen em ya la de na ka patang pen preo ka bakan riang wat nam ya bishni wat nam ya lorni wat nam ya arsam wat nam ya thak wat nam ya syukur penem ya la de da kata penem ya la de da ka ba pile tang ya ka mon ka jong play wat pen ya seriem ya la de bakan ka perthai na bakan ka perthai ka kan riang na mutlap palan tang ka jing bishni sudah shiyin hisabru tang ka jing bishni la sha ha ba kiu kiwe hanre ha ba piu i kiwe ki kiu pi ban kemen u ble un teu ka ya piru hanre la ngi bishni kiwe kum no teu ble un yo ban teu ini ni ha ban yet ha ya la de ha to pi ju la sha ne em ha ba kiwe ki yo de kur kum la pi la sha ha ba kiwe ki yo jing kur kum an ong ya pi kala ka ba na ma dan ki jat priu ki ba da yo i ba kiu kiwe la sha pi ha ban yet ya la de yo pi long kita ki priu ki ba phim ju la sha ha ba yo jing kur khu kiwe hanre ngan ong ye pi de ban long ki ba kmen ha ba ki wei ki yo jing kur khu hanre ha ba ki jin cha to is na elam ye ki man pi ha ban yet ya la de ban poi she do kani ka thong ngini pet jakap kala nong ke baning kong ke khat ka ba ar pu ar ha do ka ba ar san ka ong no ka chen le hanre chat ngini pet fan do khat ka ba ar pu ar tolong pi kinong le ye ka chen but on tang kinong sngaw da ka ba syukur no ya la di hi pi ha kan yet ya la de ha to pi no long ne em kita kinong le ye ka chen wadam long tang kinong sngaw o sngaw bang ha ban sngaw break len le pi ha ban yet ya la de pi long tang kita kinong sngaw ne pi long kita kinong le ru ne na ba la da no long sngaw ye ka chen but long unong le uni long kong long bri o kmi ya ka khmat kamet jong ha ka yet kmi la long kita ki bri ki ba yo sngaw ye ka chen ka jong play la yo i la pune break kim le long tek kum kita ki bri ki ba chupet ha ka yet kmi ba chule no ka yet kmi na long ye pi ka ba kin jam sim ka ne ka chen ka jong play amen ha ba ni ba ye ka yet man ka ski pet ya la de na long ye pi wat pi belang red rung anget pi yu i ba bit yong na ne pi le i nganget pi pung khoi no amen what pung khoi la da man ta la se pi wan nang tai pi wan nga shong oh dan ba bit yong na ne pin shin na ka jang yu pin ya amen ya kata ka de ya ka ba ya ka ni ka do ka ba ha ban pon no han dai bon sin ya ka ba kin jaman sin la da don manu pin i pe pi le kum ta pi bu teng amen hanre ngan ong ye pi la da pi long ki ba start pi long ki ba nang ba ban kmi ba ya la de ngan ong ye pi ha ba pi i ge jing du na ha ba pi pet ha ka yet kmi ka ba long ka jin ka jong ble ngan ong ye pen khoi no ya ka ta ka jing du na namar ba bon ki brio ha ba ki kersha arliam ru la da kamben ka ma kin pen ben chua ha do ban da ben la se tang ka to ka ne ki ba kon ki ba la da ka la hin re ki ba bon ni pet ha ni pen bet ha te ha
uba kumno ulong ngin klat no te jing ka jong play kam lese pitan yo mun sim jong jing bitar ngadan pun I phi o phi bitar palat khamlong ye phi hare phim prakhat te phim pusan ni kata phim pan bor te no play phin lan uba kumno ke ni long la ngi long kum ta hare haba ladan ma pun I haba phim puni ro ka jing ka jong play kala dunga ha ka do ro ka jong phi ha ban prakhat ban play jing mon ma phin yo ya kala jong ka jing kala ka ba mot ama hare bon sin haba Kibriyo kibri ki oh please don't judge me. Kalong ka ba kala? Hawa don ma pani pi hapan pet ko no han re jaro balak mi tho. O bala yak mi tho shaka hukum ba janai. Kaba ka jong ka jing polai lord. But ubayay ne uni hawa umlong. Unong sngaw. Uba klet no han re unong le yak kam unlong uba suk ha ka jing le jongu. Unlong uba suk ha ka jing le jongu namar kata lalaki long kita ki mas mat ban puli ga chin ga khoi ka jong ubele ba phile aru philong ki ba sok ha ka jing le aman dan ka jing sok ha ka ba phile ya ka chin ta jong ubele namar ka tawan poi shiru ka thong ka bangin la ban yit bha ya la de bat bangin pinda pru ka long bangin puli man ka ski ka chin ka jong ubele ka long thek kum bangi ba yit aman ha bangi ba yit ni jing du na I pen khoi te sedon kiti kibreu ki bong ju bayet da phi yo I me kile chabaru nyu kilong kuno ka mat kilong kuno bale kim ju bayet te kibreu ki bong ju puli ka bible kilong kum ki bong ju bayet kim ju yo I ga jingdu na la jong amen yo I tang I ga jingdu na jong ki we ya ga jingdu na jong ki we yo I pha o te ule kum ta ka te ga le kum ta u to balong kum to nga te ngam long kum to nga ma le pop ma kana le pop tang itu to te ule ko ka to bale hine na mar om ju pure ka bible long thek kum pure ubom ju bayet pada om bayet ju I shei ga jingdu na la jong na mar ka ta ba phin yo I ga jingdu na ka jong hi pule bhai ka chin ka jong play wat nam ong ba ong ngadang pop ngadang tingit up andang ala khoi ngan su pule ka chin ka jong play ngan ong ya phi om don ubai ru ba khoi da ka bang hi pule ken yin sa khoi amen Nala kani ka chin ka jong play kani ka yin pi ka pen I ka jingdu na ka jong I bat om na ka ta hen re ka sat khoi ru I ki pop ki jong I na mar ka ta uno no bam pule ka chin ka jong play uno no bam yo snyo ka chin ka jong play ona la wan khoi da le ru em na mar ka ta u preu lani ka preu banang ban ka dau ti ki dei ki bam ju pule ka chin ka jong play na mar ki yo I ta ka jingdu na jong ki we ka bai ka jingdu na la jong kim la ban yo I amen na mar ka ta to long phi ki bai yet ya la de da ka ba pure bhai ka chin ka jong play ba da ka ba le ru phi yo ma de jing ka phu to play ka jing so yo ban kur khu ye ngi lang ba ro to ngi ai mo ka chin ka jong play ha le